Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kinigilong ki khubor bam ta kasni. Ki Runar ya kaba omla bante bakidei ki bana ei kila Thmu banetto nagawe ke SBI bank kabadan ha ICAR Umiam ribhoy. Ya kate ka jingja la lam ne ka steps ngining kong bat kata ka dei hadin bakinong tray hapo kate ka bank kila let tray bat kila lam baladon ki Runar ki bala Thmu bantu na kate ka bank. Kinong tray hapo ketika bank tang Marialam baladon ki Runar ki bala Thmu bantu pisa na ketika bank kila pentip no marmar syaki pulit ka Umiam police station. Kenang bakin yo ban pelong ya kajeng token bat ban lam ki Runar ki baladon kti ha ketika kamprong bat Thmu ru bantu pisa na ketika bank. Kat kum kajinya thu daki nong tray hapo ketika bank loong baki Runar kila rung daki benta ba syadien jong ketika bank. Da ka ba penpra ya ka khalki bad haba kila yo rung syapo kila od yo wire siren jong ketika bank bad kila persyang ban kta ya ka jaka bu pisa. Henry kimla bane ei namar ka di ka jaka bu pisa ka baskem. Habaya dei pa ketika jingja ki pulit kila poi marmar sya ketika jaka ban pelong ya ka jing toket bar kumjuk ru ki briu na ketenat forensik kila poi na benta banne ya ka badan kam baro.